Binyas bahai ki para menjadi bagi porlok para George yakni ke online worship service jong ka balang pesurian pokse hagar teng jung try bono bono be jongi u Jesu Christ para sha bangin ya chaprang ba jingmani jingi ubele nginya pa shu jing tuai ubele bu pa jongi ba beneng ngai ngo ime ku try be ma angi kalat bangin ban mani lai lu je kerteng ke bu khut be badan bor jong me ni IT ku try yakni ke jeseng ko online worship service haga jelam jong mesim bu khut jong me yangi ki be shimanta nang ni ku try be ye but yegi basngap ni ki samru ai mesim bu khut jom khila lu ben becha bor ni ku try baling ba jong ni ke por ke bakentang gin mat yegi jingker khu na khet jong ji snei ka jong me namar ngi pan haga teng jong try bu be ye jong Jesu Christ amen nginirwai ke jirwai kaba henriu pulai ke jirwai kaba henriu pulai bahadien ke jirwai angkerpat di Mr. Nutas Shangpliang binyalam kaba puli nak ting jong bele bat haka jing duai Yaro bala kum yakani ken majunom kad babung neng kadang sa hakal bajing itu lay hani mentaki Hashem hong bajing so kiai domu ya kapernei kabaren tunang yaku Jesu kenran nakawan lam luturan ban ya leya nikaper bukan lang buram baka gerdeng jombi kan ben het ya kino
Aswa ba ngilit sumblay hajing duai. Yung isa skor katukat ni kiktiin. Nakaktiin bukod ka jongu. Yaki bang ngilapan siyam. Nakijing roy sam. Kalenang basis pa alap kandai. Dukat ba nyo. Dukat ar. Kumjuro naka gospel. Kat kumu Matthias. Kalenang ba katway. Dukat ba ar pra hadu lai po. Kiktiin kiba ungkum ni. Shanu ngan le na siam jong me. Lani shanu ngan petri nak khmat jong me. Ladangan kiu sebneng medan hangta. Ladangan siang yala ka jingthia hanyamra hakmi medan hangta. Ladang ngam shim yaki thap ngang mistap pat ngan shong ha ki bakut ka duriau. Wat hangta kakti jong me kan yalam yanga. Bat kakti kamon jong me kan bat yanga. Lada nga ong shisha ka jingdum bat kan tap lup yanga te ka miet kan long jing shai barok sodong yanga ka jingdum hi kambure nami hendrei ka miet ka tingshan kum sngi ka jingdum bat ka jing shai ki along kumju yame tuan hanga phi barok ki bathai bat bakhya ka jingket tingan penjam phi tu shim me kalungkor jonga hapi tu hikai ru nanga naba nga ubalui bat barit ru hakadonut te phin syam kabaja thai hakimen sim jongphi naba kalungkor jonga kalong kabajam bat ka jingkit jonga kabasting tu blain kurkhui ni jing puli ni por ngin phai ku blai jing duai ku pa jongi bab neng long ba khut ka kateng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha ka khando bab neng try bi snai iwan hajan jong me hakni kapor klipman kani kapor ka kodor bang yo ban sakri me lingba kani ka online worship service jong ka balang ni aingu me atrai namar jing ri jing sumar jong me yang i atrai we bang yo atrai ya ka sakri me hakni kapor ni aingu me atrai namar kijing dan dekat jong me haki sngi ki por ki balik no baro ho yang nusnam iba lalek no ru atrai ngimla ban klem da pen pau atrai kijing aingu ya me atrai namar kijing dan dekat jong me atrai hi ki bun ki benta atrai bat kham tam atrai ba mela ai ni ki met ki bakot bakhya ban mela kier madar ni atrai na kham tam no new klam jing pang atrai covid-19 atrai ni duai ba mi sne atrai ban ai atrai yangi kebor atrai nabin la atrai yang menjam nusnam batmai atrai rengkat atrai bat kajing shanya bat aitilut hakajing lam jong me atrai ni duai ya kitu baro atrai kim ki basakta hakunu khnyang jingpang atrai ni duai men ai kebor jing khya jong me atrai halor jongki atrai bakin yo ya kijing kat kapura atrai ban ni duai ru ba men isna atrai ban jungok kerpang itu ki ba pang bistom ru kumju blai men ai kaju kabor jing pen khia jong me atrai kan long halor jongki bakin yo jing pen khia jong me bat kin yo atrai kala ya ka sakri ya me atrai hakitski jing em jongki atrai i duai kerpang nam ta ka balang jong me atrai ni ba mi sne atrai ban yalam ya ki kam ki babun kiba kabalang ka themu ban pendap lengbau nus nam batmai atrai i doai ban ai jing start jing sampang atrai hi hakinong yalam jong kabalang nadu ki pastor ki temam san bat ki rang ba balang kumju ablai ni doai ban ai ka baka jing ya teli atrai haki atrai bakin la atrai ya ka ban sa yu pat lang jong me atrai pok kabalang bat kumju sabar kumju atrai i doai namta ki mission field ki prepare jong kabalang atrai ki mission workers atrai i doai bemisne atrai ben kurku yaki atrai yalam yaki atrai bat men care men dai ki na sibun atrai ki jing bat ki jing ele ba ki la ben syam haki lenti ya jong ki haki por bak ki pendap ya ka kamram atrai pa mem la pensyat halo ki terbang ki jongki atrai isnai ko pa ya ka ban
nang kerku ya kebalang nang yalam atrai nak por sakpor atrai ibu ti pachania ka jingalam start ke jong me atrai ibu ti ru ya kene ka por ka pakordor atrai ha ka bangyo ban sakri yame atrai iduai bami snai atrai ban yalam yang iwe pewe atrai kerku ban tabaro atrai ngin sayo ban pendap leng pakani ka por atrai kerku khamtam atrai u sakri jong me atrai pastor ban sesam kubor habedeng jongi hakni ka por play ni doai ban isnai atrai pensum pensla yunda da ka bor jong umsim khu jong atrai khnang ba ka eka bami na ka sintur jong atrai kan long ka bor na ka benta jong iwe ba sha skor kan jeng sakiri hakni ka bor par kan long atrai jeng khu yang iwe ka jeng im jong atrai tu shaskor atrai jing khat pa jungi atrai tu shem ka buram shal dia atrai tu ma ba klat bon ki palat mem sham jing em jungi atrai namar kini barong ipan ngi dam ngingo haka kerteng utrai ba nong pen em jungi Jesus Christ menta ba shuduk ki bom jukuru amen Hane ka bor pat ngin shakri yu blay da ki jing aingu ki jing ai jongi syakam ko jong u Bat kat ba nginang lum ya ki jengu aki yang kisem ki jongi nginyo snow ya jerwai ke bakerpang nai Mr. Mebiang klep Najing itam ngan shem hae ya donut la pe me ai pendam ta jing ai ba krau tam minang pen chlei da jing in suda me ai pen honda jing is ngan ha ai ngan pai shami halentia da jing long red ko trai ngan ya ro ngan ya riwai Shim yanga asul jing dwai ngan rai bandon ban mi atrai ngakwa atrai ngakwa klema mi trai ngamlong jing mo jing berkat kashona ngakaban kakya jing shep in yala kalawe kiding pen kyang penikai yang jing ye chi shangan ha aingan pai shami Long red ko try ngan ya ro ngan ya riwai shim yanga asul jing dwai ngan rai bandon ban mi atrai ngakwa atrai ngakwa Kapojing start nami ba nganum pen mo yaki we hagak tine atli ptin alentia da long red ko try ngan ya ro ngan ya riwai Shim yanga asul jing dwai ngan rai bandon ban mi atrai ngakwa atrai ngakwa Tuan je dwai na mta ke jing aingu ngai ngu ime ku trai ba iet ba me kerhu ya ke jing im ke jongi me kerhu ki kam ki jam ki jungi ku trai
Bana ki jing kerku ki jong me ngiwan lam ki jing ai berit sya kam ko jong me. Wan lagi long ki berit ko trabe ihet. Ngadwai tu kerku tu pun roy mame ko try. Bahang nu baka balang ke penon kam. Kano ka jing kerku ke kam ke jong me. Ya ka balang ke jong me. Bar kham ta me ko trabe ihet. Nam ta ji pun yar ji ki hima ke jong me hari persai. Kerku ki ti borok ki balano syakani ka jing ai ngu ko try. Dan ki bamlaban ai ki bekan mau ha jing duai ko trabe ihet ta kam ke jong me. Men kerku ki men plelat nam ta ji im jong ki ru kumjo. Namar ngipan hakar teng jung utrai bonam ne bai jong yu Yesus Kristus. Amen. Ngai khu blai i mesta me biang khlem ndam ta ka jirwai ka bakar pang ka bai la ai hab deng jong ni ka por boleh un kur khu i un kur khu ki sap ki talan ki jong i bina la me pendon burom yu blai na wi ka por syaka wai pat. Menta ngan khot no ya ka praise worship team jong ka balang bakanya lam mengi yang jing ruai ban ham ki mesim jongi ban khre na ban ta bang cha skor ya khtir ki jong bele praise worship team. Kermen ladu barok kata
Jeru ba pilgrim ling ba ka pertay ngangat lot ma mito ay por beten yang ada ketiis nay kat bangaim kat bangaim he at he da jeng ai ai kat bangaim he at he da jeng ai ai ban ka ka jeng lay lay ngan nom siliang shu ai ngan bam na mana gospel bat nuk tu ka jeng imru gat bangaim nganom siliang gat bangaim nganom siliang shu anda hoy ha rut wa kortan jing chep ting wat ai kan wan leng ba jeng at helun pin chi suan ma mi ban hallelujah hallelujah junom long hari kanan hallelujah hallelujah junom long hari kanan Tublin kurhu yang iling ba ki jirwai ki bang yo bani shimenta ling ba pes worship team ublem nang kurhu ya ka pes worship team ru ka bara ki mesim jina por shikapor ling ba ki jirwai ai ngu ki jirwai ya ro ublem kurhu yu shikri ka ba kordor ke jongki inya phai no shakbe ba banta jong ni shikri ba ka ta kalong ma cha skor ya tin ka jong ble ka phang jong ka jingkren jonga ha kani kanok paisngi kalong halor kamat ka baong kamit ka bau jisu ula syakri ya ka balmashong rimna ka gospel kat kumuyonis kalendong ka ba khatlai kitu khot iwe hadu khatnyo adangi pule ka bible kade ketu benta ka baong ujisu usaj ya kislajat kisendran jong u kadang pulih ia kena kebenta nama kalau kebenta ke babaro ngiatip habau jisu dan hakamra ke bahaneng kad bau judas udang don lang judas iskariot kanong ujisu hadim kena yabam ia katakan nyam ke jinglaj ulah sat ye kijat jong kisenran ki jong u ngin sedang da ka bayakran ke ka bajaj ha ketua sengi balai kalong kejingja ka bakerpang kalong kejingja ka ba donkam ini sedang kumne ki parlok bat ki para bangej kibriu ki bedan ha ka bor kibriu ki bedan ha ka bor bon sien ki pen donkam yani ka bor ka baki don nam ta banlong kejing mentoy yaki nam ta banyo syakri nebi kweken syakri yaki ki bedan kam ya ka bor kini kalong jing sya lalang kitu kibutan kabor hak ka politics ne ka sanhi masima kitu kibutan kabor lakalong hak ka entertainment business kitu kibutan kabor hikam khahi pateng kibutan kabor hakikam pulih dang le hak academics wat hak ka nyam kambun sin ki badon hak kabor kibutan kam kita kabor nak benta
ban pensuk di bagi kin syakuri yaki habu brio ula kot syaka khli do hakar no kono bentah jong jeng im ki bahapo jeng u ki dei ban syakri yau ni brio ubadan hakli do u bos u bahalor do hakar no bentah jong jeng im habau jisu ula sedang ya ka ministry ka jeng u banyalap ya gospel ling ba ka jing syakri ling ba ka kam ka bule ling ba ki kam ba ling ba ka tien u jisu pun pau om tang bulong u ba khrau han rei bulong ba khrau tam u ba don bor tam bom long tang u brio han rei u de u beleru ba u brio ru maka tak long ke badan kamu ta ban yo I kumno u jisu u pun kam ni ka bor ya ni ka authority ke iktir ka badon hau ha ni ka mit ha ka ban sadir no yu u jisu u dan kamra ka bahaneng lembat kisenran ki jong u banya bam ya kata nem ka jinglat ke bolong ka we na ki jingle niam ki ba kong san ba ha ka kalenda jong ki ju kadi ka por ka ba kerpang kabaki rakhi srim ko mambangi ngirakhi ya Christmas le si hakaba ki bahyeng ki basem sing isem ki perlok ki sem ki kenduk lang lolong banya bam jeng bam lani banya syam lang hadin bun senama ki ya kenduk kolong kapur kabagerpang kapur kabasnul tenat Andai hakan dikamit hakabau jisu ulai syam ulai syang bik senran juga tak kamera ka pandeng kedan tangka we ka jinge ka problem bakata kalong bom dan ki merau ki bansat ih kijat jongki ini makan mau bahagi sengi ki jong u jisu ki obun ki breu ki syuyat kat syabaki lej bat ka surok kamde ka bala siang bahagum ba siang menta kedan sibun ka pum ki jakhlia lese ki et jong ki merat bat ki beriu kim du kampong juti kiat dah kejat lagi pong daki sandal kum tah baki poi hagaru jaka ka ba ki dei ban lej ki tu ibhat sobhai ki kamdam se gijing khawai ki bu bat ki merau ki ban pensat ki kejat jong kini ki nongwan ki gas ki bawan ki no syakhat sobha syab gendrung syakata ka jekawai ne syakata ka jekhat sobha bat ban sat ikijat ka de we ni kam ki bapo tam ki behla bapila mandur ban sat ikijat jugi we ka de kam bapo tam ka bangila ban mandur ka long ka bapo hadu kata-kata ba ki merau ki betan ka snam ju kim dei ban sat ikijat lali om ju betan kam ki merau ki betan ka snam ju ban sat ikijat jong ki wepat ki brio tangki merau ki ban ki wepat ki jai ben riu ki ban sat i ki jat jong ki tu ki bawan bat ba pisat i ki jat jong wepat kalong hi ki jing pa ba fide u brio u ba po tam u badon hakata ke kamra tim tau jisu widan bat ki senran hakata kamra ka bahaneng om simna menunu bala sat i ki jat ki jong ki marsen de bam lo om jisu ulayeng nak jaka kebusyong ando ulayeng nak jaka kebusyong ong ting jong boleh untuk kerot basau uyeng jat nak kata kajing pamit ula bu no ialah kijan kup baraba ula shim ya kajan nyat ula panpo ialah dia hadin kata ula te ka dabor bula sedang ban sat i kijat kijong kisenran berban nyat jeki da kata kajan nyat da ka ba ula panpo ialah dia Yohanes dalam khat lagi dekat ki basau bat ki basan. Uni usim jong usim. Uni usim bakrau bortam hak berthai barakawe. Hak kata khlemat. Usim haladi ya ka jinglong jong umarau uba potam hak berthai. Kolong bafla. Ulah syem ya kadur jok jiklang merau lesi ban pensriem ke ong pus absal pola bang pulih siti filpi kalong baad khot san banyo wat la ulong marengkat bu belai syem nyau su bulong marengkat bu belai bu wan syading berthai hanre ulah syem ya kadur jong kajing long merau ulah syem ya kadur jong kajing long merau ong pola siti filpi balik bu jisu udai ban le kumni Ina puli gospel ke jong Lukas kalau nang baar puar kharat pusau
la tho ong tu bakat ba kine syong kamera ka bahaneng banya bam yang katakan niam kajing laj kini kesenang kajong Yesus kidang ya tainya para maki mano banlong kam krau ha tak hima ka bansuana kita minti bu Yesus seseng ya ka hima ka pertai kita berkat bamaki te nama gede ginong but ki bajan eju ken salong ki bakrau ken sayo ya ka kerdan ka bakrau mano ban kam krau na pedeng jongki bau Yesus ko ampan i ya ki kan nuksa bau ulak ukwa bakin snow thu bakim dai banwat banlong kikan rat handai ukwa aki bakin snow thu bu khot deki shading shakri wong yaki handai ngangalong hapdeng jongpi kum uta uba shakri ngipli Lukas kalnong barwa khot kabar punyo lesi kata dengan weni kitau beli bu Yesus uhaban sat kejat jong sendran ke jong maka kadang kejiannya kadang kejing kwa long krau habdeng jong sendran ke jong trena lor kan ni ke bala tho ha gospel ke jong Lukas na kwa baginya pet sheni ki lai tli ki mat ke baningkong kejing shisha ke bakrau ke dau ke baningkong balai bau ni play ubadon bor bau ni usim ubadon bor uni utrai jong ka beneng berkhendo ula shimi ka dur jong umra uba potam baka daw kolong buka wapan i bau lawan ban shakri iki brio hakan ni kepertai pi ki perlop iperbait omdan kan no ka bau Yesus omle nak benta laki jong ki brio ki bolawan kenang sya kepertai ban shakri yaki omdan kan no ka ba omdan kan no kanuru kabapo omdan kan no kanuru kabatngit kabajaklia kabaisi kabau Yesus omle nang ta bon pau bu ij yang abo jepi bu ij ya kaperthai u Yesus ula badong ya no reno nong ali to sat ikijat ban mendap yang takam kabapo dan sibun kiban kloy bansat ikijat jong Yesus bejong senran ngikan ma ko kawe kan thai do snyu jongka kelasat kelanyat ikijat jong Yesus dan sibun kiban kloy ban le amtal dau Yesus wong ada Yesus musim ong yeno ru ada kwa ula ban khot bajka angel ru begin man syakri o ban sat ikijat jong malah thok tin blai bu ki angel kiban man syakri bambentengen jong Yesus Hei Yesus simlek kum taru. Yesus daladihi ulalongkan nuksa haba la shim kejanyat haba ulapan po eladi haba ulah tha kadabor usdang bansat ikijat jong kisendran ki jong pada bangi puli kamnami gospel ke jong Yohanes ubat kho siya kajing im ko jong Yesus ken mau Yohanes ulan bu Yesus man kasi kumban laisnem ngin yo i bau Yesus kam simnan kan no ka por ka bau Yesus ule ya kan nak benta ka jimuntoy shimet jong uhi anai kan no ka bau ule kalong nak benta ka jing kerhu jing pat belong ka jing syakri ya kiwe pat tamara hak ka donut ke jong Yesus ka tang ni kewe batolong ban ai ya ka jing syakri ban ai ya ba bhatam nam ta ki beriu jing wat haba kim sim dawai na bar kim so hu ya bole omdan kino ki buan hau Yesus ki bo Yesus open pailandet satang gitu ba pailandet hi kum tu samlau barus pa haba Yesus ong to din no ka ba meton ulandet pailandet no lat nang ta borok ki bawan syau Yesus na duk hep ki baret Yesus au shim kan thup yaki u kedup yaki u kerkhu yaki ni makata kadai bolawan kanang syakani keperthai bagalo ka ji syak bakrau ka ba arpat ka jing kerkhu ka bapla ka daw ka ba ar balai bau ni balai baran bo baran usim ba don bor borok ula shimi ka dur jong umrau bapotam kalong ban pau ya kan ni ka wek jisha bakata kalong balda mangiru ngiem ban ngile kembau Yesus im badule mangiru ngin long
ki bala kerhu ki perlok pe perong ju berkhat bah ka perthai ka bangingi im ki beriu ki badon ha ka bor ki beriu ki kamen ki beriu ki ba la kerhu ni perkhat bang dangidan ha ka bor bangila ban su ordar bangila ban su kentu bangila ban su ong ino tolek kumta ndak menta kaji mujungi ngi berhal badangi dan kumha kata ka position ka bangi shu order ba ki bagi pen biang no sidong le singin long ki bakamen kam sim long kumta bat ujisu wong ka bagi puli yones khat lai katan kan yo nama ngala ai korkom yepi ba phiru phin yo le kumbang le mangaya pi sisa-sisa ong api usyakri umlong ubaham khrau yu kun rat jong u lemni apostol ubaham khrau yu tau balah pha yu lada pi tip yini ke gai boro suk ma pi lada pi le yaki ka khtien suk ka bakten pareng yong khtien blessed ka de ka wi pat khtien ka pundon kam ka ba thau ya ka jing suk hi ka ba thau ya ka jing kerhu bar ka ba thau ya kajing kemen ka bakhrau ban long ki basuk ni ban yo ya kan kajing suk ngidan ka ban im kajing im ka bo boleh kwa yang ban im ka bo boleh ula pen khre ula design na ka benta jongi ka ba pher na krong berkhat jong berthai ka ba berkhat ba ban suk ka bot bangin yo ka da bangi kwa bangila ban le ka bangi kwa ban le kata kam long jing isya ubriu ubasuk ubalong blessed udi ubriu ubanang ban im tik kajing im ke boleh ukwa yu udan ka plan ta ju ula design na ka ta ju kani ka long ka daw bo jisuru lamat ya ke jingger khu ki bakhrau namarba im hak berthai ban pen sobha yu boleh o kasur na beneng kalawan habal mabte siu Yesus Kristus bar hau tu lum jong kajing keladur uni ulong khun jonga ubanga age ha uba ngaso ba e kasur na beneng ka ba ka certificate ba syakdar ba uni ulong khun jonga ubanga age ha ubanga ngo ba e namar ba omdan kanono bu Yesus le ka ba syabar na kamon ko jung pa jung ba beneng wat how ka keperget sebni habu duai tu duai kupa tu sim no ni khuri nanga musim ku try pelat no ngam trek seban ki hadi pernah hadi kupa ya kamon jong me nga ngan le badin ta daw mentah ublei ula pen song yo Jesu hakti kamon ha ki jaka beneng ong kasti efasas kolong benengkong khot kabar pho ujisu hi uang syaik dar bakal lenti ban mat ya ke jingker khu umde dah bangi yo syakri umde bagi tanah kabor bagi bikin syakri yangi hare habangi syakri ki we kumba ujisu udale nama kata haba usat ikijat yo kesenran uang ai pi kenuksa bamba phiru pitu bala khot pi bapin syakri ya ki we pat kabe pher nak ai bak bersai ka perkhat ka berthai kala banong ngila banong kilong ki bakar khu ba ki we ki syakri yangi bar ha ka bangi la ban le kad bangi kwa ban le ban yo kad bangi kwa ban yo hande Jesu ong ngin long ki bala kerkhu tang haba ngi syakri ki we ngi long swa ya kajing hu ki mau Jesu hi ulong ka nuksa habu lawan ki berthai ban ai kajing syakri na ka benta ka berthai na ka benta jonga bat jong pi kabalai bar bahadu ki perlok kajing don kam ka bakhrau ka daw kabalai balai bauni usim ba don bor boro ula sim ya kadur jung marau uba po tam ha perthai kolong ban kedo yang apa je pi ya kajing don kam ka bakhrau kajing kam ka bajeliu bat kata kolong lim da pisha ba ujisu un syakri ya pi lada ngam sya busu un syakri yang ngam la ban long usunran ubahisha jong ujisu Kristus kat ba ujisu dang saj ye kijat jong sunran ki jong
ong tin jumblay ondala poi ha u Petrus ngan puli ko ong ni onda kam tawan husman Petrus uti wang u ko try me sat ikijat jonga uji sulai thu bulong ha u yakaba ngangale mem syang phang menta Henry mensa thu hadin kani ngi puli Yones khatlai kedekot kaba Henriu bat kaba nyo bakini kitin hadin kani kila ban mut hadin ka jingyap jong Jesus Christ baga jing pat jong malah tho ngina puli gospel ka jong Yones si bahadin jong ini ke umen sim bakhuj un sahikai yeksunran yaki kai baro un sayalam yaki sha ka jing sha baro bar hakata po kisunran kin snga sngau tholut yaki jing mut joki khti jong Jesu ba yaki jing le jong ban sibun ke bo Jesu kuran wa spanga jing yap jong spanga jing pat jong bok on penjat tempel on te biang hadin lai sngi kisunran kim la bar sngau tholut yaki bo Jesu ong namar tu ong kan sa poi ke por bo muslim khoi un sa pun shai un sa yalam ya phi ba pen so thu jing sha baro kala belong bu Petrus u sngo thu balai bu Jesu u sat ikijat kejau ban pen inoksa bu Jesu lon ban syakri bah mendai ban wat ya kejing long krau hai ban wat kejing long rit handaka ege bu Petrus so thu kolong bau Jesu ukwa ban kedau ya ukwa ban kedau ye kwe pesenran ukwa ban kedau ya nga ba je phiru shaka we ke jonan kam ka ba khrau ka bo Petrus ula ban su kham hadin leni hadin jong kani tigam dah bo Jesu wan Petrus wong men om yo osat ye kijat jonga lano ru menom yo sat ikijat jonga lano ru badai hakata kapor bau Jesu loong ladangan om yo sat jame men om yo benta satya batnga ladangan om sat jame mem yo benta satya batnga ngipuli harupra ladabu duwikitin kamut ba lemda mesya yang abangan syakri me ku Petrus dah bang sat dah babun khut je me dah bang sat dah babun khut yiki pop ki jong me menom la ban long usunran ujonga ngasu thu bo Jesu umar ban ong yu Petrus kum ni baban sat yiki jat jong me Petrus kam dei ka ba kam dei ka ba po haka nu por ngala ban sat yiki jat jong me laki long ki bajak lia katnu hanrai kem degi kejat jong me Petrus ki beton kam ya ka jing sach haba Petrus wong lada kum ta ko trai lada men masat yanga men sach om tang ki kejat jongan rai ka khti bajak khli jonga di ni puli thot bakhandai uji su thot bas pho wong uta yo bala pen sum nan kam hanrai tang ban sach ya la kejat ti long khut beropar kum ta phiru phen long ki ba khut Henry om baro ong Jesu nan kam habang la sai kejat jong me kala biang bemen long khut baro sing ban sat ban khut yaki pop ikan kang jing tak jinuna baro bat hani sngi habang la sai kejat jong phi long khut Henry om baro kini tin om baro namar hakata kamra udan Judas Iskariot ubala jit bandi yo Jesu Kristus bo Jesu tip lupa ka e ban sangat ha u Judas nomor shim latre shim lakloi ban kela kabamot kajing sya kalong bau Jesu ulang ubala kloi ban her syad kampo wat ban ya umarauru nak banta ban syakri yangi nak banta ban sat ban khoi yangi ulalong kloi ban syasitom ulak kloi ban yap halor jong dipna ulak kloi ban sya yani ka jimbitar bakhrau jomble ya kapop nak banta
ban siu ka kuna ban kiu hari puna nak benta jonga bajeng pi uji sulo mokloi wat ban mat ya ka jujok hi nak benta ban penim ya ka perthai syau bula le ya kata nam ta jonga bajeng pi para banget upa ulak banung song thu ya ka e baju su la le ulak ban song thu kham hadien bah bangi pulih Bible kijingja ki belajar hadin jone kamera ka bahaneng kham tam hadin jong gajing mi pat ka jong Jesus ngai kala pen so thu yo Petrus ka bar ngi syam Yohanes kal nong bar pho dukot ka bakan dai ar pho kat bak sunang gendang syong kamera bahaneng mag syap ting ban mi syabari ki ju hakas ngi mi pat uji su lawan ulayang habdeng jong ki wong long gajing sup ya pi kan mau permai uji su sim kan mau su Petrus nong ku Petrus balai melani ngah do lai sin sim ong kisran habang ak wa pi penya doai ban nga kasnam kalami kasep kasnam kala tu nga ngaleng ah pisang ong tu doai banga phio thia ni phia phet nak pe kasep ni habala kem yang ki perlok berthai ki lak ban keno komta ladan ki balek bamde ngi uji su te em uyeng benong long kajing sup pi klem kan mau su klem kan mau su yang jidot ki juna kebetulan kisran ngai katu kalong asi kaba kisna ke lamat pat ya ke jikemen jibnim laweng no ya jing sulai ya disep tieng jongki baro ubetros don hangta banget hangtau ubro song thu ya ke e ke boju su ulale nak benta chu bola bdiang hun men siem ya ke jing syakri ke boju su lai ni pulih shu Yohanes nong bar puwe ke dikot kasan khandai hasabun kiu sebneng uji su lakli petros laisien ko sim petros me i janga upatas uang hoi ko terangai i jame nanti orang tu besar i khon lang berat jonga ukeli me kabar sien ko Petrus me i janga Petrus jawab ong hoi ko terangai i jame nanti uji su lo ong tu sumar i lang berat jonga uji su lakli ke balai sien ko Petrus me i cisai nga me kam i cisai me nga banyak kiwai pat tin dek om botol slosi mau jisu la kelih ke balai sien ulong ko try metip ikeke boro metip banga i jame ko try metip ikeke boro metip banga i jame metip ko try boro metip kano bangalo bro potlat botuna metip kumno bangal lende me ko try metip ko try habdeng kita boro banga i jame ko try kani kalong ka puar ngai busu utam usong thulut ulas ngau thulut kamut ayu habau jisu ulwan man syakri ula ai yang ding syakri ka ba kham khrau wa halor jong dik pana ujisu long tu besar hilang berat jonga bo putra sulah priang hun mensim ya kata ban ngi pulih ya ni kebentang tin be khot Yohanes kal nong ka ar huwe la tho hang ni ya ka jingmut jong ni jesem uji sulong si sha sang ong hame haba medang samla melapan po ila di melaya ka ka semon rion da mala temben men kene ti jong me tu wei pat un pan po ya me bar un ba ya me sha ka ba memon ula kren ya ka ni buru saham na ka jingyap ka bakum no un pan burom yau blai bar haba ula kren ya ka ni uang hu tu bot janga upetros ula sngotu ya ka ke bo jisu umut nam ta jing im ka chang ula kloi bon long unab lang brat ka wei par ka kam ka po tam ha kim lang salang jong ki ju ha ki sngi ki jong u jisu kures ha bukut jong ni jing kuren ki pram bi jonga kini ka mit ka bo jisu ula syakri o kolong ka mit ka ba kordor uni ublei badan ba us im badan bor bolo ula syakri ku rau ba po tang berthai nang daban pau yang wajin syak bukhrau bakatolong bu Jisu utrang ujisu angnur ujisu un lelut ya ka ek budi ban le nak mata ban ai ka jing syakri yangi uni usim badan bor jong perthai boro ula pun bena ya ka jing kerhu ke bukhrau bakatakalong balda mangiru ngiyo ya ka juk ka nuksa ngi im kumbau jisu im ngiru ngin long ki belak ku ko la mangiru ngi aga jing syakri ki we pat om bangin kwa baki bikin syakri ngi hendengin syakri ki we ngin ma di jing ku ba khrau ngin long ki ba kemen ngin long ki ba suk
uni us yang betul betul jong bersai ula shem ya kadur jong merau bapo tam na mata ban pen pau ya ka we ke jong kam ka bakrau bakata kalong lemda ni pediang ya ka ke bojisu ula syakri ula ai tilut na menta jongi halor jong dik pernah ladangim pediang ya kata ladangim laban ai ti ya ka jing im syau nginum la ban long kisenran ki bisa ju ni bersai nginum la banyak don bentah badu wadata kahima ka bansawan nama kata kani ka sngutrai ka baar jong asnem habang itip yang ji sai bakrau ke buji su le na ka banta jongi tungin ai ka jingung na ka buram show bele bang ai de syakri ko pet so bahayu len tergisngi jong ji im jongi u bele nam ta ka buram jongu amen tunya tuai u bele bu pa jongi bah beneng ni ai ngu yang aku try nam tani khubor ka bakodor mala ai hangi ha kani ka no phaisngi man kan mau ya to mit ha kam rah ban mal sat kijat kisunran jong me bandung je kai ka bakhrau na ka manta jongi kor khu ni khubor pende ka ha ki donu da ki jimu phat jong itu baro ki ba shashko re ka leng ba jong kani ki YouTube channel nomor ngi pan ni kini baro hakar tengah jung try pun nampak jung Yesus Kristus amen tu belum kerhu ke jing mani ke jongi baik itu baro bal simenta hakar ni ke jeseng ni pen wai no ke jing mani jing ublei ke jerwai ke jing wai ke balai spa nyepusan ke jerwai ke balai spa nyepusan badai kata ngin sewai Ya kisah kum jong karaibi milap thada jeng itlei na poki liu leba ijli nela kring na jeng islei atra Jisu atra Jisu ya kaningam laban klen atra Jisu ya kaningam laban klen ya ubah sniba pamantam la ubarit ne bakrang barome kentuk bat melam syaum le utrai long thang atra Jisu ya kaningam laban klen atra Jisu ya kaningam laban klen adon beauty birthday banga don hok bandawa yang ala tidak kador play kata longgas ba jongan kamon jong me kamon jong kwa banle kamon jong min dang katanga kwa banle try kenran ngan syakriami kan bacing em kan
dang sa kaduka do bam le ong ti ngak loi ban le ngam keung na kerteng trong me kerteng trong mi ban yalap ngaso bae kerteng trong mi kerteng trong mi ban yalap ngaso bae hak ba wai no jong ni gis lok ba thiang kajing ai ka bara bang jong try jong yu Yesus Kristus kajing it ka bana bam jukut ka jong belai bo pa lem ga jes lok ba chai bor ka jong mun sim khu kajing gur khu no lai ho wi belai kinya shong sar ka ngi wei pi wei ki ba it ban mani ban shakri me ngat bar ki shakri ki jong me ki badan ka ni ka rui ka jong i bara kalak sat lak par the na do mun ta ba chuduk bum jukut tru amen.